I can do all things through Christ who strengthens me. Today, tao Giêsu, và ai cái chữ job, để cái chữ in cái job Paul, để sẽ bị job lên. Ai chữ job yang iru, piru ba, yang piru kong, ibi chat tek lalu kia. Ini kalau Bantei, la persang, bagi dari pimla adu tak chat tek. Kau benang video beli ban ai juga orang ramai. Lu mendak segi film kuasa dengan dia. Film kuasa mandi film isi tak. Film kuat. Dan lu mendak segi buai beli ban ai kan boleh. Lu beli kucing tahu ke macam beli kau yok light dan dengan jinglong merau dengan jinglong dia. Dengan airu ke Nongthymmai happy. But kami sim Thymmai dia dengan bu apa jom pi. Bangan klau ia ke DOHNUD MAW na ke do jong pi. Bangan ai ke DOHNUD do happy. Bangan bu yu men sim jonga hapo jong pi. Bat ngan penyat ya pi ya ki an jonga. Di pin raki ya ki jing bishar jonga. Bat pin le ru ya ki. Ngai keblai fi wei pui baro hang ni ke por ka bamenta ka tengge jong Jesus Christ. Banga ai keblai fi wei pui baro. Ma fi Skap ini ketin ke jong blay ni ke por ke bamenta. Bang ada dua ibu try nang kerkui pi, kikon kiti ke jong pi, kalong yeng kalong sem ke jong pi. Bat ngada ngai, ma pinang la ban chikri u try. Da ke jinkman bat da ke bor umen simakot. Ini pet ini ke dekat ke bangala puli mentan. Kini ke ketin ke bau blay Ukraine u Ezekiel, ya ke ke bau blay un le ke Israel. Namar ki Israel kila syatan merau. Ke jim ke jong ki ke ani ka tan namar balai baki apalat ka DOHNUD ke jongki ki rendang ki di ki briu shisha ki basarong ki ba hangamai ki ba kentat yu balai kalau poi ki ha ka por ka ba ado baki la syatan marau padeng ta bo balai ong hang ni wongan ai ru ka DOHNUD ke Thymmai bi but kata ka mensim ke Thymmai dengan bu apa jongpi but nan clown ka DOHNUD MAW na ka do jongpi but nan ai ka DOHNUD do api kini ka bau try ong ngan clown no ia kata ka DOHNUD MAW. Babang ipai ka tin jubla yang ni ba Israel kini ki khun Israel ki don ni ka DOHNUD MAW. Ipai na du man shuang i ba ki don ia ka ni ka Shillong. Ka DOHNUD MAW ka ba audui ka ba satar. Wala blay wala ka no ya kiru andrei sipor ki ken mau sipor ki sungu sipor ki aklet no poi she jing mani blay thao poi she ka jingle persha yu blay. Ka DOHNUD jongki ka than. Kila persang le se da ka bor ke jongki man penjam ya ka da DOHNUD mereka namar ka don ke jingele hapo jongki tading tau blay ong an le no sunan manga ndai shuma pipin le ndai mangangan le ya ka bangan cloud no ya ka ta ka DOHNUD MAW no pi bangan say no shisha ya ka ta ka DOHNUD MAW bangan tap da ka ta ka DOHNUD do ha ka DOHNUD ke jongpi ngastunat pu dei tong blay plan ubala ban le ya ka ni upriu la da Mola da uprasang dala di unam la. Lada udi briu basarong. Lada usarong am umla ban supenrit ikum tu. Lada udi briu bala amelina ki kam ki ba thala thalen ban penwandur yaldi ban penkelai di unam la lanoru. Namar ba dala di hingim la ban le. Henry kadai utau briu ba un pai shu blay bat ya ka ba un pan ya ka jirap no blay. Badeng ta utrai udan ka bor ban penkela ya ka DOHNUD jawbriu ubleu khulam wan ban penkela nyam re wan ban penkela ya ka DOHNUD jawbriu ya ka ta ka jim ke jawbriu ka transformation ka jing penkela ha ka ta ka mensim tadeng ta bang pe ka tin jawblei hang ngi utrai ong ya ka ta wong ngan ai ka DOHNUD ka Thymmai fi ka DOHNUD ka Thymmai a new heart ngan ai fi ka DOHNUD ka Thymmai ba du bleu bala ban ai ta ka DOHNUD ka Thymmai But nan bu apo jongpi but nan clown ka DOHNUD MAW na ka do jongpi bangan ai ka DOHNUD do api bangan bu yo men sim jonga apo jongpi bangan penya ifi ki an jonga pin rakhi ki jing bishar jonga pin le ru yaki tading ta u blay bala ban le ya kata om da ka boy om da ka bor jongi ne da ka bor o men sim ba khoi di tang da ka bor ka jong o men sim ba khoi ba briu u la ken ban yo ya kata ka jim ka Thymmai daladi dan ubriu la se dan preng jong fi persang ban I ka kiat la I shibnai arbanai retang shipang kalawan biang kata ke jing thrang kata ke jing sliang kata ke jing kwa berkum tafi poi biang seju bat kata ka ba arsian lei kala nang khamjor ban ya kata I ka manchua
Kasi persyang daladi man pen bha, pi persyang daladi man pen jamnut, pi persyang daladi man pen rit, pi persyang daladi man pen bha. Henry kat man pen bha, oi fila ka to ka ni por. Henry lada kam de ka bor ka jong play. Pi poi biang seju, si seju. Seju, oi ksut lada ulami. Hoi lada usyempat, lada wan pai usyempat. Pada ka jaka ka long ka bateli ka belasar, ka belabu bet. Kabamoti, pi persyang man pen bet i daladi, pi persyang macusar de belasat. Pi persyang ban si pen bahai daladi ngakwa banong fi bu syem sya kalong ngabasuda utau ksut nya bu i kata un wat biang un khot i ti perlok ksut je u sa nyongot ki bakam cerke u bakin wan rung apo je u bat ka jing jot jong tau breu kan long ka bakrau daning ta wanong persyang man pen khot i daladi ani man pen bet i daladi ya ke jing im ge jong phi lani ba pin pendap i da ke mo da ka ba shu persyang da ka ni ka tai ya kwa ba nong fi ka pile ka pile la da pi pendap ka pendap da ka jong ni ka pertai ka long hi ka ba thli ka mat jong ksoi la da umi iu jisu ka chi im jong pi am tin la da pi usar pen khoi dan ki mo ki bru usar yeng chu sar nang bayo la da plit jing thia sha po ni da klit ya ka da ka duli al mariani da ka pui sudara ka jabo ba chu sar am kam long hab ban sat ya ka ding ta don kam ya ka jim ji yo sat da ka jing sat ka ka tin ban sat ya ka snam ka jong Jesus Christ ya ka bagin yo si shai ka jing pen khoi bat ya ka da ka jing pen mai balal fi persyang man bu bet pen bet i daladi pinom la daleleru lemda utrayo ip ka da ka bor ding da Jesus ong klamanga pimla ban le eru ding ta pila persyang man i drugs and ta shipor poi biang seju but kam bun shu pile pen ban pading na kwa banong pi ni sgi ka mamta wanong persyang man pen bet i daladi wanong persyang man pen dap i daladi wanong persyang ban shu sar pen khut i daladi lem dau blai hiu le ka tam kalong tang shipor bat kata ka ba khamadin jong pi kan long ka ba kham sniu ban ne ka ba shwa tading dau trai ong ha ni sgi ngan ai mangai ta ka donut ka bathmai ngan tap da ka donut jonga ha ka donut ka jong pi ba ngan ai nga tau men sim ngan ai mangai tau men sim jonga ha po jong pi but you see bo briu yo men sim a khot ka jing im ka la thamai ka jing im chi sha ka long ka jing im ka ba ka jing im ka ba job ka jing im ka ba om shu ba la panya yo tau briu tau briu ndre ba la panya yo tau briu tau men sim jong play tading da om da ka buit om da ka bor ndre do men sim jong try om ka tin ka jong play tading da kwa ban ong fi ka ni ka sgi ka ba manta onong persyang man bet ki briu onong persyang man hikai ki briu onong persyang wala daw de ulok jong pi te fi kren da ka tin ka ba te fi kren da ka tin la ka jong i da ka persyang man bet finom la kadai pi ban shu dwai bet kadai pi ban kren ka tin ka jong play kadai pi ban shu nget ban upkermen beri tang play bala am ban kalai ka donut jong briu usorjan uba krautam udai Jesus Christ usorjan ubala ban sai kata ka pot ka or bala ban sai no ya kata ka jaklai na kata ka jim ke jong briu udai tang Jesus Christ ubala ban le ya kata ka major operation ya ka ban transform ya ka ban penkala ya ka jing im ke jong briu na ka jing yap sha ka jing im na kata ka jing jot sha kata ka jing baha bangai utran kerku pi ni ka singi ka bamanta wanam persyang idaladi Paul Ukraine kata do men sim ko Ukraine wong ngala ban le ek baro do ta ken bo pen chat bore nga daladi umla la persyang daladi umla and wong do ta ken bo pen chat bore nga I can do all things through Christ who strengthens me udai tau jisu uba ai ka jing job ya ka jing im jong Paul udai shakri jong le ai jing job yang iru ya piru ba ya piru kong ai pi chat te ba ka kia pi de kun thai la persyang ban i ndre pimla adu menta fshate ka ba dong fi de blay when I fi do not about mai ban adu menta ka ski fi nem kwa shu ne ka kya fi nem kwa shu ban di fi isi tat fi nem kwa shu na do menta ka ski dwai o blay when I ka bori pi fi long ka breu ka jing tao ka mai ka breu ka bo yo lat na ka jing long marau na ka jing di kya ba dan pring jong piru an ki thai breu ki di drugs ki ni ski o traun I fi ka jing polai na tip ba si sin bala hook new drugs si sin bala hook ka jing di am ka thang ba pin lai ka David tang da ka bor da ka ding o man sim ko ka bala ban thang ka bala an pin tu na tolong tin rai ya ka ban pin khot ya pi bat ya ka ba an polai ken ya pi bala ya ma ka ni ka por ka ang Jesus Christ
Kan kerpat ke kerteng ke jong try. Try open im ye pi. Tadeng ta wat persang ida ka bor ke jong fi. Nangge kita wai ki dei tang kita ka tang ka dak kwa banong fi. Kanom la ban pun kia fi. Kanom la ban le hindre ka dei. Tang ka jingrap ko boki briu ki ai ki doktor ki ai hindre ka jiben kia ka bajanai ka jingplat ka bajanai. Ka dei tang dau Jesus Christ. Pada ka bor ka snam ke jong pada ka jing trai ka jong men sim ko jong ka. Ini dua hari ni ka bor ka bamenta. Try ni kapor nga aingo ime ko pa ngayo ini kapor ka banga yo ban hikai na ka team ke jong me wanga tip ye ka ni ka wai ko try am da ka boy am da ka bor ki kun me yo ke jing pelai ha ka jing long marao ka ta ka jing sha ring marao rei tranga tip hoba me ai ki ka ta ka download ka batmai ya ka ta ka men sim ka batmai nga da net ko kanal ki ke borok kin jalong thamai ke men chwa ka ta ka jing long marao ka jing long rim ka ta jing sha te sha khom haba me le try ka wan shi sha ka jing pin thamai ka jing pin de kut ye ka ta ki jing te ki jing Kajing peluet ye gitu lingkor, kajing penjot ye gitu lingkor jong baman. Hallelujah. Ngadua nga kerkoi pikang. Ngati pilalang kaman sim. Or pila syate pila nga jing di besniu. Utrai pelat fi nga nga sni. Piya mga nga por pikang siya try. U Jisu upikya ifi. U Jisu upalat ifi. U Jisu shisha unale ye ka kamba haga jing nga jong fi. Ba kran ifi nga sni. Pila tat banya nga pertai. Pila tat shisha ban im nga jing pertai. Pila tat shisha ban long jo shiu jo. Pila prasang pingop singop. Pingat singat haju sha jo pila yeng pila Colombia. Fila yeng fila kulon reaga ni ski haga kertengo Jisu. Pinyo ay kabor ka baptisma pin yeng but if you don't pay the tat na dom daga ski. Am daga boy am daga bor jong fiba. And rei daga bor man simba ko. Hallelujah. Pin long ubrio ba chop. Pin long si shout ubrio ba command. Ubala tau to mai daga bor ka jing tray man simba ko. La sat bi daga snam ni jong try la map ya piro na ski. Pagkiki borok kin chalong thamai. Haga kertengu Jisu akren ya ka jingkemen ya ka jingsuk api ya ka jinglai lot ka bisishakan ya ka jinglai lot Chris la pelat api. Oh tu yang scam wallet pai pat sa lingkor ka jinglong marau. Ngada duai ngada net adom daga ski. Tangi tagi bi ai net ado ka bekut. Kita kin yo lat im ong ka tim ke jong blai. Ngada ka kerkoi pi ba ngada ifi kong ka ski. Try la pelat if you ai ka donut ka thamai fi. Haga kertengu Jisu Nongkhryiem. Amen ba amen. Try unang kerkui fi, unang penslek fi unang ai bor fi, unang kuslai ke ru ke jim jong fi, reto nget terduai shania, ap kermen no try, net out try, you try ni dok nagaski, ula penyeng fi, but penyeng hadu ke bakot, ngin saya syam yang la syai keski, prime tak berom ju, amen.